Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Uhebrit Licarius Lingdo, ulalong unong ruai ban yora ya ka nam la do ha ka jingya kop ruai ten rai, bala pelong da ka office, jong ka District Water and Sanitation Mission, Jal Jeevan Mission, jong ka West Khasi Hills District, halor ka phang ka ka jing im. Hakani ka jingya kop ruai ten rai uniu hebrit ula yok khorru ya ka khusnam da ka song pisa ka balai hajar sanspa da ka ba pelim dendang lun ya barok ki khna school da ka thain nong ston ki balawan bane shimenta hakani ka lumpung ya kop ruai ya kani ka jingya kop ruai surten rai la pelong ha ka lai puitrik unai leber ar hajar arpuai hapok ka phalau jong ka office u superintending engineer ka tanat PHE Western Circle hanong ston Hakabalawan bane shimeta da ki khna school jo ki kattu ka ni ki school ki badan hagathan nong ston hakate ka sngi lai don langru uba SG booth ubalong u executive engineer jong katnat PHE nong ston uba RS nongbri ubalong u member secretary jong ka Jal Jeevan Mission jong ka West Khasi Hills District nangta de ka kong Merciful Palyar lembat ki anmut ki nong bishar ki bakanthum ya uba RCM baruba F1 yang I'd like to see one of your competitors here reach the state level. So no matter whether this is in Khasi or this is in English, the message should be loud and clear that it's all about Jal Jeevan Mission. Badon jing e Tongin su martin
kaya kaban lada bunti janjing ma kaklam jing terkongkan wanja ladang dim sumar bhayaka janjen thao ba bun ba pher kim rat ba parbati sim ba her Maroki don kam yaka ban he ban san ban snan ban klung hin reida ngem su mariaka kim pang bun jangin sayo hangka Kapen hiar kok kamalaria kan penjen jaya piyama sasibun kijing pang stindo naka bajak yang iyo Kapen hiar kok kamalaria kan penjen jaya piyama sasibun kijing pang stindo naka bajak yang iyo Kadu dang kamay rang ew kakan kapur kapoken de sentiu bun rang kiding kisi yukun bun rew ban pen shobi kisi dang yaki por singkai jumpi ikong bantlo wadut patut kiam snow sin ay umpo liu basnur kija sya kal kibe ki a jing mat pa phe ki sentiu kha la ding kaya pi ha bo ki